paralok kiba ija ke jong mentaka sngi jingkren na ke kitab jong Sephanaiah kalau nang balai ke dkhot ke basan kakten jong Loukas Kum ni utra hapreng jong ka ulong ubahok omle ya ka jingbom hok man ka step mi sha bashai ya la ka jingbishar pat jupep henry ubom hok tipshu ya ka rai ki paralok kiba ija jonga bunsen haga jingim jongi lanyo bakla yang iwat lada ngim shem lale ya ki kiba bakla haga jingim jongi kalak bende hayeng hasem kalak bende ulok leni kalok kalak bende haskul kalak bende haka jakatre leni haginu ki benta ki bangi kendu haka jingim jongi bunsen la shim yangi bangi le ya ka jing bakla bat teng ni sngew bangim yo ya ka jingbishar ya ka hok bat ya ka jinghisha langi ap ya ka jingbishar ya ka hok ro ngim yo ya ka jingbishar teng ka wanra yang isya ka jingdom wat lada ngimle ya ki ba sngew ro penbarang ka jingsngew ka yaiwan ha ka jingim jongi teng ha ka jingim jongi ha ka ba tangkawe ka jinge kam parkut ka wan biang sada ka pa ka jinge teng fi kerdo jam ki wan kita ke jinge ke jingjar ha ka jingim jong pi berkat ba fidang perkhat ya kata ka wan pat sada ka jinge yo le se ka don ka jingjia ka ba sngew si ka ba jia ha ka jing ka sam jong pi pim shem le ya ka jing bakla henry ki we ki shu kan no ya pi ba pi le ya ka ni ka jing bakla bat hangta fi sakut ha ka jing jong pi henry to kan mau ya ka ni ba U Blei ulong unong bishar uba shisha le ya ka jing mom hok ha ka jing jong pi menta ka sngi U Blei wanra ya ka jing bishar ya ka hok bat sa ai pi ya ka hok ka ba pi dei ban yo na kan mau shi sen don we U Blei wan hanga bat ong yang ba ulangat haga vega kes haga ba ki rangba jong kasnong paro gawe ki keno ki aki usiu ba ule ya kata kakam bat ki pengat yu haga vega kes hadu ba uta ubru ula rungsha ka mental depression ya kata kes ka ba shenale arm henry wat la kata ru uta ubru shenal do ka jingkren ya shania haga bor jong U Blei haga jingbishar hok ka jong U Blei wat lada shem na don pisa ban ya fight ya kata kis henry iathuh bat iathuh henry fitip je ayu udon ya kata ka jingshania haka bor ka jingstat bat haka por ka jong U Blei hadu ba U Blei ula trekam ya ki kampa haka jim ka jong ula penkendo yu bat ka we ka plidar ka bayakun ya kata kis ka jong klem da shim ya ka nuko fees lene ka shim ro ya ka minimal fees bat ulayo ya ka jingbishar ya ka hok tang kata ka jingbishar kala ai hukum ro ba kita ki bru ki haban siu pisayu na ka benta jong kata ka fall accusation persya ya uni ubru bat ba kila penle no ya ka por jong ka kut ngan ongi phi ba ka jingbishar hok jong U Blei kampar kut kadang yai tuj kadang yai trei wat hagini kisngi ke bangi inventaro hago juk ka rukum lada fi pule ya ka gospel jong Loukas kalonong ka bakhapra kakten jong Blei ko ongkum neba ujisu ong ukren da ka parshi shaphang baka de yaki ban jingduwai ban manthachyo ulo ong ba ladan uwe unong bishar hakawe kashnong ubom shepteng ya U Blei lemne ubom burom ya ubriu bat ladon ru hakata kashnong ka we ka riu kenthe ka ba layap lok te kalawan bon sen hau kada ong hau to le hok yanga halor uta uba yele yanga te kham slem ummon henry hadin kata ulo ong halade la ngam shepteng ya U Blei bat lada ngam buram ya ubriu penban na bakane ka reu kan the ka pen sngew satya yanga ngan bishar hok yaka yo habaka wan klem dapot kan pen sngew kelut yanga te utrai ulo ong hasngew ka ba uta unong bishar bom hok uong U Blei te bishar hok ya kita ke belajit jong kiba liar kiba kerpat menmet mensngi bar kiba sya lem nak benta jongki ngan ongi phi ba bishar hok ya ki kumne ru henry enda wan ukhon ubru shemne ya ka jinget haka perthai ka jingbishar ya ka hok kan wan haka jim jongpi kumba uni ubru uba ngalay tho phi mene ulayo ya ka jingbishar ya ka hok ngan iathuh phi pa ka ju ka jingbishar ya ka hok kan wan haka jim ka jongpi ka jingap ka jongpi kala jan kur banta kibru yo le se kim lak ban yo ya ka ka ba pau shabar henry U Blei yai trekam ya ka haka jim ka jongpi henry totip ba U Blei dang yai pet ya pi U Blei ulong ubabha uba shisha bat ubade utip
ka ka hatam na ka banta jong pi bat unsa pen ya pi ya ka jingbishar ya ka hok kumba jisu ong wat kani ke bru ka ba yai duwai ha uni unong bishar jong ka porthai udang ya snap ya ka jingduwai ya ka jingol ka jong ka kat no tam ya U Blei jong ulong U Blei ba im U Blei uba shisha da shisha un snap ya ka jingduwai jong pi bat unsa pun urlong ya kata ka ka ba ulat hmu ka ba ulamen nak benta jong ka jingim ka jong pi teng habangi pan na U Blei ngim yo ya ka ka answer dan ka junjubab na U Blei Henry ngan ong pi to yai snap bat to yai shanya ha ka bor bat ha ka por ka jong U Blei jongi umlong U Blei uba arsap ladang ya duwai ha U Blei un snap ya ka jingduwai ka jongi U Blei un ya jubab ya ka jingduwai ka jongi kalak bandi bapitan haka ka jaka ka bapi dan mentah kalak bandi bapitan hapo hospital kalak bandi ka bapitan haki jaka ka bapi dan lej kalak bandi haka no ke benta jong ka jingim jong pi mentah tu duai lang ya ka jingduwai ryngkat berna nak min ti ba U Blei un yo sngew ya jingduwai jong pi bat un sa pendap ya kata ka ka bapi la panau tungin duai try kan rat nga aingo ya me ya ka jingbishar hok ka jome ka ba me ai ha ka jim ka joma nga tip ba ka jinghisha bar ka jingbishar hok ka dei ka tenrai jong ka khet ka jome atrai but me ai sngew ya ka jingduwai ya ka jingyam bar ka jingot jong ki khon ka jome kumba me jule ya ki kamba ha ka leng saudong jong ka perthai ha ki por manusia ha ki por mentaro bat nga khmit nanti ba men sa trekam ha ka jim jong aro trai bat ngasyanya bamen sngew ya ke jingduwai jong aru try wat lada la shim yanga bangale ya ke jingbakla la sngew tho bakla yanga bat la kentat yanga daki briu ngabu ya ke jingsyanya jonga hamia try ngaduai bamen penpau ya ke hok ke jome bat ya ke jingbishar ya ke hok ke jome ha ke jingim ke jonga kenang bagi we kin yo ya ke borom jome ka bapau lengba jong ka jingim ka jonga nga pediang ya ki baro ki ba me ai ha ka jingim jonga kala bande ka jingkren kala bande ka jingsuk nga pediang ya ki Henry atrai habang nga pediang ya kani ka jingsuk ya kani ka jing ha ka jingim jonga trai nga kerpat i metrai sngoba ban ai ya kalat kalenti kumno bangan lat na kani ka jing tu ai bor yang atrai bangala man yasha yakini ke jinge yakini ke jingile haka jing majanga tu ai yang ngaru bangan mat yakata ka jinglai lut mat kumjuru yaka kamba kaba wan haka jing majanga ru trai Khublei shibun trai bamla sngew yakini ke jingduwai ke jonga namba yakini ke baro ngapan ngadem bar ngakerpar haka kerteng ka baklan bor tam jong trai pat unong panim jong Jesus Christ amen pat amen.